Khublei phi ki paralok baroh kiba ju kyrshan na ka por sha por. Mynta phin ïohi u Marangbah kumno u hikai ban ñiah lieng, phi ïohi mynta la jong ki khmat. Peit mynta u don hangne ha shnong Dawki, shnong Pdeng. Phi ïohi hi ba u kwah ban nang ban ñiah lieng. Te une u Marangbah mynta u shim na u paralok mynta ban hikai ban ñiah lieng, ban long uta u driver jong ka duriaw mo. Peit shibun. Phi la ïohi u paralok mynta ngi don ha kane ka shnong, shnong Pdeng, kaba ki ju tip paidbah ka dei ka jaka ïaid kai tourism. Phi la ïohi une u Marangbah u don hapoh khrum ka jingkieng ban train ïa lade kumno ban hikai ban tbit ha ka rukom ñiah lieng. Te kumta nga kyrpad ïa phi ba phin ïa peit lang kumno u sdang mynta ban pynkiew ha ka kyrdan ñiah lieng. Peit mynta ngi la jan poi ha ba kut jong kane ka khrum jingkieng kaba dei ka station jong ka lieng mo. Paralok baroh sngewbha ïa peit lang. Peit kito ki nongñiah lieng kiba leit khwai. Peit kito ki nong shnong Pdeng ki kwah ban leit khwai shatei sha jaka khwai. Man ka sngi ki long beit kumne, ki ju leit khwai man ka por, man ka sngi. Kine ki shnong shane ki im ha ka jingim ha kaba ïadei ban leit khwai, ban leit bri, kumta ter ter mo. Te paralok, peit u Marangbah u la wan shakhmat mynta. Namar um sngew lah ban ñiah hi. Te lyngba ka jinghikai u, phi ïohi kato ka lieng ruh ka dei ka lieng kaba shna da ki plastik mo. U Marangbah u la wad jingmut bha ba ïadei bad kane. Te kumta kine ruh ki lieng kiba bun ba ki khar tourist ba wan nangtei nangtei naduh Assam haduh na ki nabar. Peit kato ka ruh ruh ka dei ka ruh dohkha. Ïohi em. Kine jaka shane baroh khoit ki dei ki jaka kiba im ha ki jaka tourist. Kane ka dei ka dukan sha. Ïohi phi na phi wan shane shnong Pdeng kane ka dukan sha ka don. Aswei kat jaka sah kane ka tent, kane ka dei ka tent ka jaka sah jong tourist. Phin sa ïohi, ynda phi la wan shane phin sa sah hangne ha ki jaka. Bad ki don kat ka dor kam da rem than, phin sa tip hi, phin sa kylli na kine ki trai jaka kiba sah hangne mo. Peit ka kynmaw kato ka dukan sha, kato dukan sha nga ban biang sa shisien pat. Phin ïohi ka dukan sha. Ha. To kito ki lieng ki dei kiba phi lah ban wai na kine ki trai jaka ne. Ba phin shim wai katno ki shim sa kylli ka dor kam da rem than haduh katta katta. Phin sa ïohi hangto. Peit kitei ki tourist ki la leit shatei sha jaka ban leit ïaid kai shatei shatei. Bad ki don ki jaka ba long ban jom nangtei ruh ki lah ban shim la ka jong ka dor. Bad nangne kaba i booking ïa ka lieng ruh ki shim la ka jong ka dor mo. Kynmaw ïa kata phi ki paralok ba wan shane, ka mut lada phi kwah ban leit tourist shane hapoh shnong Pdeng ka long kumta. Katkum ki jaka, katkum jingpynïaid jong ka association jong kane ka shnong Pdeng tourism mo. Ma peit kine phi ïohi kito tourist, kito ki leit ki biang ka dok ka waterproof ruh khoit, kito ki safety kiba ban ïada na ka jinghap hapoh um mo. Peit mynta ngin ïa sa peit biang sa shisien pat ïa u Marangbah, uto u Marangbah u la poi hapoh station la hiar mynta. Bad une u driver jong kane uba hikai ïa u Marangbah mynta u la lum ïa kine ki tiar ki tar ban leit pynphai noh sha ïing, namar une ruh don ha la ki lok ki khun ban kiba die sha hangne, kiba pynbiang ki sha ki dud. Kumta kein. Te na ka liang jong kane ka shnong phi la ïohi hangto ki don baroh khoit kito ki, phi ïohi ki maw ki itynnad. To, khublei baroh. Ïa, ïa, ki tai shiliang, tai shiliang wah. Tai shatai ka tent ba, ka jaka sah tourist ba, ka nong shnong Pdeng. Phi ïohi kitai ki jaka sah tourist, kitai ki jaka ki homestay. Kitai kiba la shna da ki trai shnong nangne hi, la shnong Nongpdeng. Te phi lah ban sah sha kitai ki jaka ruh. Namar ha kine ki por tlang phin sa ïohi ruh nangne naba don kine pyrshah. Paralok, kaba kham kongsan noh ka dei kane ka jaka kaba u Bah Jason Lamare uba la shna ïa kane ka homestay. Dei ma ngi ba shna ïa kane ka homestay, sngewbha wan ban sah ha kane ka jaka mo. Ngi dang trei ka, ki long kiba shngaiñ bad ki bym don jingma ei, bad ki long kaba biang bha ban sah na ka bynta jong phi kiba wan tourist ban peit ïa kane ka shnong Pdeng. Daw. Kynmaw phi paralok, lada phi wan sah shane ka don ka tent. Ki don ruh ki homestay kiba phi lah ban sah, ka ma ki kham rem. Bad ka tent ka lah ban shim kham duna ïa ka dor ïa kaba phin sah hapoh homestay. Kynmaw, Baroh kaba ngi trei ma ngi ha kane ka jaka shnong pdeng ka biang lut baroh, naduh ki ka bam ka dih, naduh ki kamra sum kamra sait, haduh ka paikhana ki biang na dong sha dong. Te kumta kane ka dukan ruh ka don hapoh station ka mo. Ba la ong ïa phi mynne. Te kumta paralok sngewbha ai ka jingkyrshan ha kaba ïadei bad kane ka jaka, sngewbha ban wan jngoh da la ki jingkhmat. Phin ïohi kynmaw ba ka dei shnong pdeng Dawki. Ïa lyngba ka Dawki bad lyngba ka Pynursla. Ter ter phin sa poi hapoh shnong Dawki bad lyngba ka Darrang Highway, kata kaba wan ki surok phin poi shaphang kadiang shapoh shnong pdeng bad sa ïohi ïa kane ka jaka. Da la ki jingkhmat bad phin sa ong ka jingïhun bad ka jingkhynnat haduh katta katta. Te nga kyrpad ïa phi ba phin wan bad sakhi da la ki jingkhmat. Khublei shibun ïa phi.